kalong ke jingkar ku ke bakraw na kementa ki pajba ka shnong Pyllun lat umroy kumjo ya barok ki pajba ha ke Bhoi district hi barok ka wei ha ke bah nen ka sngi ka khatwei tarik ukala lengkot arhajar khat khandai layo ban plino ya ka wei ka jakale shabar ka bakham kerpang ka balatep kum ka Divayangjan toilets ka balashna ha ka shnong Pyllun lat umroy Bhoi district ka balate lengba ka Swachh Bharat mission kani ka jakalet shabar kabalate lengba ka Swachh Bharat mission kan pensuk shikat day ya kinonglit nongwan le se namar lashna ha ka jaka ka bakulut harom jong ka jingking flyover ka jinglut bantay ya kani ka Divayangjan toilets kalong arlak tengka kalong ka bakham sngotenat bantep ba kani ka de ka jakalet shabar ka banengkong kabalate da ka sorkar kabala penmang ro na kabenta ki brio ki badonia ka jingshitom lane ki baduna department kabala te kerpang ban pensuk na kabenta jongki lawan pli pajba ya kane ka Divayangjan toilet da ikong RM kurba IAS ibadai ida deputy commissioner ka Bhoi district ha ka jingin don rengkat Shri Didi Umdor EEPHE kam member secretary DWSM Shri S Lingdo EEPHE Umsing division Shri R Brahma BDO Umsning CNRD Block, Shri U Kurba SDO PHE Nongpo Subdivision, Shri S Naitang SDO PHE Umroy Subdivision, Shri B Simyong JEPHE Umroy Subdivision, Shri A Marwen DIO Bhoi District, Shri OB Rani President Rawa, Shrimati AM Shangpliang District Coordinator SBMG Bhoi District, Shri Jason Block Coordinator SBMG Umsning B. Masuk teman ya tu, yang yang sebenarnya lembaga kerja Arab jadi badan bisi kerja kerja dan agri dan nasional jadi penghana di bawah sukuman sukuman bahannya tentang ekonomi kami penghana dan सरकार एक और एयरपोर्ट agni kita kindon kami bisa penghana हमरे कुछ public toilet itu kami awak kami kali haru kebasna सरकार kalau apa dia kebanyakan kebanyi hak nampak kini special people kita kesimpulan diberikan bandung berikan menjadikan menjadi geriling berikan mengersan bersama pok berikan lawannya diru berikan itu panggal dalam bentuk dinggo kan menunggu penghana nama masuk tahun ini yasmat baharu baru kita minta kerja inisiatif kerja approve madam mesti nilai macam minta yang kena penghana April nama habadun kini kalan keban kumti lagi sana di mat kembalong kita kawan rakyat kejimut bangi di banting kuat kejimut kepada bangi burung para April bangi minum di banting patah sini situ ke bangi temu bangi lapan urlong mau ba umdo kalong ke bangi di banting semua bangi di banting uplift ya kini ki pankhana shnong kini ki kompleks ni de ban internet ki ban ni jing tu jing kam de tang kini ki community toilets ni wat ki toilets jong ki individual mat ki nong shnong shnong kala da pila ban le ya kata kamru kan long ke ba sultanat ba namar bale ba kadan ke program jong government of India ban i ba ni shimkya ya kini de kawai ru kalong ba berbor ni ju shem habangi late shani shatai ngi shem ba bon ki pankhana ngi snamo kini napi achi ki dan jingken bon na pankhana lasna re bon ru hi ki bam trikam kalong kumtai kumbalai kran adu mene ka maintenance ka de ka badan kam ba namar ba ka khamrem na ta ka planning ka jongpi ka long ban pe ba amde teman play de kum ban pen mi pisah na kani kakam kenang ba pila ban maintain ya ka ba pilan pe ban airong ya ka man kapor kum nehi kumbangi ya shong hang ne ngi ilang kini berkhai be don lang ne ki kong desi shameri sun bi belong physically challenge hang ne re namta jong kene category ru ngila mentang ngila la ban pen urlong ban bo ya kene ka toilet namta ki physically challenge people hin bo re ki brio ki ba biang ki ba nang bantrekam bat ka jing dia ko bhak nang ba kani ka jaka laplim ta kasni kan play